ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. UMLA jang Jirang constituency ba sostena soton haka santrik unaitung arajar phosau ula Pynrem ba persajur halo ka jingkem jangki pulit pahara khlau jang Tnad forest ka sarkar Assam yuba Bakstar Diengdoh busyong masa hagishnong Belahari kashnong gubernur kapu jang jila Meghalaya ba ka jila Assam ka bahap Jirang constituency ribhoi district. Uba soton kumunong mikmat jang Jirang constituency rethu buba Bakstar ula syakem makalai trik unaitung arajar phosau hadim bagi pulit pahara khlau jang Tnad forest ka sarkar Assam ki khot hajari u hak office terkam da ka bekenno bat pengat u hagi kendon beper Habakran jikla pathai kubor ba soton Pynrem jori kani ke jingkem ki pulit pahara khlau jang Tnad forest da ka boong ba ka jing bamburam jang Tnad forest ka sarkar Assam rakta penban ni ka syongsuk syongsan jang ki patba hakat han kaput jang jila Meghalaya bat Assam. Hak biade bat kani ba soton ulay thuru bola de panikran sya menteri rang ba ka jila ukon raki sangma bat ru shi ki bor bedai pet jang sarkar Meghalaya bakinyekran ba ka sarkar Assam da ka bentaban pelat no yu ba Bakstar. Nagalang juga kamu MLA kapan pau ya ka jing sosi bat ka jing persyajur hak bidai bat ka jing kem jong ki Assam forest ya u ba Bakstar Diengdoh besyong basa Belahari bat nagalang juga kamu nong mikmat jong kathan ngalayo benekren bat honorable chief minister ban pinso bidai kini jing ka bakipat pa ki jongi kisah ki em kisah border bat ngalayo ru benekren bat ki officials bat nagalang ki officials jong Meghalaya kilayo balikran mat ka Assam mat ngabu ru ya kijing kerpat ya ka Assam forest ba maki ken hapan burom mat kaliang haga bidai ba ka jinglong jingman hag bidai ki jingim haga ki habat ki pat ba im masa border ba nga kerpat ya ki Assam forest ba ken withdraw haga bidai ba ki kendon ki ba per ki ba kilabu bersya ayo ba Bakstar Diengdoh dena kalian jongang la kentu la banjur di sarkar bahkan bendek mador bat beliau ban pelat yo ba Bakstar Diengdoh bangai kerman scam ba kane kejinya buram mat kalian kan sa ane kamtam habang randon hakane kejinya pendek yo pur usam hapdeng ke sarkar Meghalaya bat Assam dengan scam ba kini artli ki jela ki padba ki baim ki basa ha border kinyo ya ke jing shingan kinyo ya ke jing shongsuk bat kandon ke jing buram mat kalian bat kanum don shu gono gono jing ki banmi nang ne shakmat dengan kentu bat ya banjur hak bedai bat ki Assam officials kamtam halo ke jingkem ke joki ya ba Bakstar Diengdoh ba ken pelat modor ya ke jingkem ke joki ya u bat kumju nga kerpat ya ke officials dong Assam bat kumju ke Meghalaya bat ringkat bat ki pa nong shong ke ba im basa border ba ka jing im ka jing shong suk shong shan ka de benton agni ka than border ki bro we